hang ni ka pon nga dap de jing kemen de jing sngew Ibalai ma sai sin nga la wan shapi lang ba ka local cable TV ba kum ju lang ba ka YouTube channelมันเป็นสโนว์กับขบวนกับจงเบลย์บางอันนี้ก็สกีกี่ดอนเบียงจิงพลาเชมันซีอันนี้ก็คนกับจงเบลย์บาลาจีดอีดอนมันไอกันนี้ก็จิงพลากับจงอีนี่สนับอันนี้ก็ปอร์อายุบางอันนี้ก็คนจงเบลย์กับดอนมันยาทุฮับเร่งจงอีนี่ก็ปอร์อย่ารออยู่ทรายนี่กองดูงาไอกูอยู่เบลย์บุลาเพลนี่ก็ลาดบางอันไอกันนี่ก็จิงพลาเทสต์มันนี่ก็จงอ่ะก็บ่แกก็บ่เบลย์อุลาเล่ก็จิงก็จงอ่ะน่ะดูบางอันดังเร็ดฮัดดูบางตลาเหมันตาที่ก็เต็งจงอ่ะก็ได้อิบาลิจิตวันชนงงาสาหมูยงที่นี่กองดูงาลาเฮงาลาสันฮากาลงเยียงก็บ่ติบอยู่ทรายที่อีเมจงอ่ะเชียทูเบ็ดบ่ก็ได้ก็กำบะก็จงอุเบลย์บางค่ายังอ่ะนำมาบ่อาร์ตเนมอิลาอิชงบ่ป้าอีกครั้งอาร์เมตที่hadian ba ila IT ublay ila ptyang ni ublay ti isayo yang ata kadaw kakating jonga ru kadi Ibalajied bali a kating Ibalajied ru namar bai ong ba la diet kerpang do ublay tinga sngew kat bangadang yal enti kat bangadang he dang san la dang pen he pen san yang kataka long yeng ka betip yu try mo ti kat bangadang he ngadang sngew kataka jing iet ka jong ublay mo ka jing em ka jongi pada usai tan udai uwei unong tu unong pen parai ki long yeng long sem upwa bantu ke jing em ke jongi ka ba ni shakri utrai mo ti dangala he ngala poi haki tu ki teen age long kata ka jinga lenti jonga kala astang peja nambar bangala astang he ngala astang ya kendu bun ki parlong ngala astang mat kan ki e ka perthai mo ki ba kring ti ngakan mau ha ka por ba 2006 ba kawan ka revival ti ha ka tu ka por ibaba jonga ru idang di dang bam ha ibaba jonga ta kapor idang long pala ba kanika perthai ha to kapor ke nga suthu shisha pa gidon kam shisha yu bleng gidon kam sha na ye ngin ya kershani baba mo te to kapor nga jan bhasha ublei mo nga suthu sha bole sha ki kamba e baba ru to ki por te kat bangidang yat pade kilinti kat bangidang dang kata ka jing ya lenti ka jongi ka bobon ki kini ki jing thot ka bobon kini ki jing penwet na shini stai ki sor na ni stage stai mo ngam ong banga daka ngam ong banga yat ba ka perthai na ngala mal ni ka perthai pra ke e ka bangalong pra ka di ka jinglong ka jonga ka jinglong ka bangalong sarong ka long jinglong ka ba sngew ka jinglong ka bang ngamla ban ye sha ka jinglong ka banga shu dom bet shu bitar bet ka poi upot ba menmiet kan ma hopor ba ki menmiet bi tem ime yang ki khat RBG ki shibiji ngam salia shu ngami na yeng ba ong ben ngan pet no ben ngan mi ben ngan let chanu kat ba poi ngakan mau ba ha ki tu ki po ngap te bu ble ule ki kamba yang ngam su thu ki te ki kamba jong ble pada khat ba ngai ngami na ta ni yeng ong ngan pet no ben ngan let be chanu kat ba poi pada ngakan mau ha kata ka por ba ngai shong ha ta ka cloud ha jan yeng chung hi ka long kenja cloud nga shong hang ta kat ba ngadang shong ki ya ki te ki shenrang be di ya bam ngam salia shu ngam tiang shu namar ba ngala dom ba bitar hayeng kita ki brio kimyu i nga ngayu i ki te nga su sngew ba ka de ka kamba chung uble ka de ka jinga da chung uble ka de ka jinga chung uble ba nga lat ni ki tersem ju ki brio and lat ni ki nong shun ngam tep ke e ka banjai nga ha tu ka por and kam de ka sending kong ba nga la kini ki jing mi na yeng ki jing phat na yeng men met ki la de ki ba ar sen lai sen ha ta ka we ka sen ru ngami nga le sta ka ni hu na mar ha mo yong ka dan ta ka ni hu ba kan ja ha nga shong hang ta nga yam hang ta marwe hadin mga shong ta marwe ki once te ki brio kung ba hinyo phangot ki ra te ki jing di ki jing bam e ki shong ki klem i nga perkhat ngari nga don ha ini ipat ki tu ki don kham hang te ki klem i ngalingo ba ka dehi ka kamba uble hang tu ka por ngam su tho na mar bale kala tre ka jing dom kala tre pla tu sim jong u jing dom jing bitar ngam salia shu no ti nga shong hang ta nga yam be hang ta ti ki brio ki di ya bam ki ar khie ke ti din ki let no da ka kali nga kumba nyo beji nyo steng ngami nang ta la dum ngami nang ta klem jing ting klem jing so tho ba uble ula ke ha ta ka poru ti ha ta ka por nga long bet nga long ngan ong no nga long 50-50 dang adon nga perthai ama i ri perthai palat and nga adon ha bo ble pra nga i kumba ri ble palat nga shu IT bet man ka por nga shu IT bet nga ong ble dang IT ro nga shilong kumne long shilong pada nga stho ba ka jinglong men sim jong nga ka paja nga pat ai ti lut fully nga pat surrender completely ya uble nga pa wan ha ka tu ka true repentance ta ka daw nga long nga so tho e ka
kata pada kat bang adang ya lenti am ngasutu ba usai tan ukwa bet nga IT bet nga duai bet pada kata ka jing duai ka jing IT jonga kam de na du ban seng ngasutu bang ngampat long ai lut kat badon yu blei te nga kan mau hapor bang adang hapor ba kawan ka lockdown hapor ba chua ka lockdown ngalit pulis hati sha gohati nga pulis jong psychology te kanika psychology banga pulis long ala nga shimhi nga da kwa sha banga pulis kanika psychology ma te ngala pulis arsnem te kawan ka lockdown te da kalawan ka lockdown te kan mau por banga tang sa hostel te ngade ka priu ba ngam ju thok ye me ni yeng man banga le she nga ya thu bet ke ka banga le nga ya thu bet te ha kata ka por nga stho banga lindet na yeng nga thok ye me te ke ka ba ja la da phithok na yeng ke ka ba jala da philendat na yeng kata ka si bangalen ngami be ka klem ya thu ime bangan le jingle pe ki parlo le kai ti ka wan ka jingjaya nga ba hapor banga wan ka accident wat kalawan ka ta ka accident wam su thu ba nga le lendat na yeng nga klem ya thu hi re yeng banga thok na yeng ru banga le chata nga la shu thau daw hang ta ba nga wan na hostel nga wan bam ja ka accident re kam long kum ta wat na yeng ru kim tip ya ka ta ba ke e ka ba ja pa nga su thu ba nga la le lendat na yeng ta ka daw la da ngi le lendat na yeng na da ngi le lendat no blei ke am kan wan be ka jing sniu no mar ba pide ki brio ki jong oblei pide ki khon ki jong oblei ta kharaw ngim long bangin ngin thok na yeng kham tam de yeng le lendat ngin le steng ngin om le pare ke jing jab su si ka wan be pare nga ai ngu oblei ba kane ka accident ru udang pelat yang udang pen em yang ngadang la banyak ban yeng nga klem kedia ti ka kejat na nga klem mong na in no pada nga supang nga su ai ngu banga jam ya kaniru pada kat banga dang ya kat banga lawan nang te nga lawan no shani kawan ka lockdown te financially bakawan ka lockdown ko ban ka jing kerdu ngim long ngaklem la su ban continue kan ka jing puli wala ho kata ka jing song si ki we ki yo ban puli ki we e pada nga hun ben ngong ben mlele ublei udan ta ka we ka plan yang ta ka daw nga kani nga du no pada nga ai ngu yu blei ba da ka we ka khanglat uble da ka we ti adin nga don kani ka talent ba ka gift mo bo ai ublei bangan su ka jan ho kani ka ban chu ong no kani ka jing su jan du nga ba de ka priu ka ba ngalit puli sha ba nai tikisnam ngalit training na nga shu nang kum tu e ka ba u ai jing start ublei ma om da mga ban de mga lita makhan chi ro am nang thrai ban bat bangan khap pada nga ai ngu yu blei bo ai jing start wat i barat ru tang mangan bat e khan chi kum no bangan khap kum no bangan so kum no e tang ai ngu yu blei ka taru ma te apor nga yo e bangan so jan nga so yo men sem ong nga to nga la du ka we ru ne le nga yo e kani ka we te nga stang ban so ki bon ki jing sedang le mo ki ba chet long jing pathut phi hap no ha tu ko por phi wan ki jing bakla ki e fi so kumba pin kot no nim so men toy ka nir bam men toy fi long be kum ta na ma jing im jing ngin daya ngin hap ban ma chu ki e la dang ngi ma ki jing e ngin nom yo te ka jing sok la dang ngi kwa chu ka jing sok em ngin nom yo kata ka jing yu hadien ma ta ka ngi ma chu ka jing e ting sa yo ka jing sok ti ki wan ki jing e chani stay nga bakla nga pen klum mari ki customer e pada nga ai ngu ba ki don ki customer ki ba so tho ki don bam so tho nga su ong be trai me ai nga ka ni ka sap me ai nga ka ni ka talent ngan penon kam be nga sungu e ka talent ka ba ai ma me ngam kwa bangan ngan penja buro me padangan ngan ye sha be ki jing ya le ma ka ni ka jing em jonga na mat ba ha ka jing em ha ka ni ka perthai ni ha bun ki jing ya le ki bun ki jing e ba shni bun ki sur ta ka daw long nga kan ma bang la stang ban sung la bun ki customer la sungu padangan ya thu ya fi wat nganda yo ki customer ki bun wat ki don ki ba ya ro ki don ki ba ben ru ki don ki ba biang ru pada nga shakri nga la ko mama ni kani ka kam jonga aklet no manu ba kurkui kani ka kam jonga manu ba aisap ni ka kam jonga manu ba hikaya nga aklet no yo ta unong tha uba ai ka sap ka tal nga aklet no yo ta ka banga dang yat kilinting ala pen bun kamela jong wat tang banga le jeseng do am dan por shu an tu fi ka sondi teng apelong kum ka sondi banga su pendap ite ki jan ki brio an ngam so thu hi re kata ka jing le ka jong la jong ru pada nga yat bet ngalong bet kum ba ka biang bet everything pada kat banga dang ya lenti kata ka jing ya lenti jonga o ye fi teng ong bet em kala bakla ka ni ka jing le jonga ngan penduna no ti ki don ki banga la khot ki nong yarap ki don ki ba kam yo wan show ki don ki jaan ki bang ha pendap hin tu kan ngala pressure bhai nga la pressure palat nga kelat no yo blai ti nga kan mau pat ha
kapor kelemat ba kapoy yung ni ujan vring akan ma ko dan ko ke jingja ka ba nga satu adukan ngam tep ke ka plan ka jong ublei mo ka ha ka tu ka miet ba nga sek ke ma wa tia be adukan ha ta ka miet apoi le chi ye te ke ka ba ublei ukwa yang ha tu ka sim bale sing tep ba ukwa ba nya dan ki sem jo ki nong shon ngam tep ke ka banjai ka ta ka ba ula paro ki ba ula le ula ya dai ngai ni ki singi ki por ki bang dang khna ba aplat ni ki tu tersem jo ki nong shon nong tiang sto ba nang nir pelat tu kapor di kapor ka ba ha kapor ngadang artitin omengan sa ayeng sa adukan di yong wan shayeng yong ba pipang ka gajat wan kem no nga man sa adukan di yong wan na wan shayeng tika di ka plan jog dei ba ublei ba uiet palat yang ukrani mai bangan wan shayeng di ta ka ja next day nga sha tu lot kita ki nga tu lot baro no you finger do lot everything nga so kumba ngam perkhat shu ka ta jing do la jong ngam perkhat shu ka ta shu perkhat bi ki brio namar ka jing nong jong ha ka dei be nga perkhat be beli nga pensong si ki brio beli nga long jing shash ki be beli nga pen mong be ki brio ma ke beli ka ja kum ni ro yang ate hadir apor bangala ja lu kita baro ki ja nga perkhat be ki brio ngam perkhat shu jing do la jong ngam perkhat shu ga jing sap la jong perkhat tang ki brio ke bikin kran yang ma te nga shu ai ngo yo beli ba pentingan yang to kapor bigidan ki family members bigidan ki par blog ki baro mo ki pastor e kersan jing doi nga sayeng biang sa sin nga ai ngo yu blei bu ai ka bor wala nga so kum bala dolon nga so kum ngam so men toy sho rang la so than ngam kwa shu ban zdang ro ting ai ngo yu blei par ta kata ka ching it ka jong u mo the ta men sem bu khoi bang sa yo men sem bu khoi nga yo shisha kata bang ngan yeng biang ngan le ngan tre biang nganom give up ngom ta mil ai ka sap talen ngan yeng biang ngala astang biang ta ka kam ki ja ki ni ki tai hado bakal pressure ka kle jong nga so be ngam la shu ban eng so ban give up bet nga so ba hayem ro ngam mia don jing ngam so thu jing mot shu ngala shu dom mi ki men nga shu dom mi me nga shu dom mi ki parang la shu dom kata ka jing dom jong ka shu bitar ka don ka sien nei bong om ban suicide no ro ngala om ban jom no lang tu na jong shapo ro ngam poi ngam perkhat shu re la jong la shu om be ngan dayap ngala suk nga shu om be kum ta wat ngala pedang yu men sem bu ko perkhat fi usai tan hai tui por uyo ban tu te ka jing em jong hai tu por khlemat ko ban tu hade nga shu ai ngo bangalat ni kita rong shu ai ngo pe play baro shu ai ngo pe play ba udang le ki kamba jing em jong wat ha ka por badu la balakot kalat ko por banga ngal le no la biang ngam tre shu pa try ban chakri mero utrai pa ubat pe yang wang be nga pidei khun jong pinda sakma sakat no ngan peten bet ngai lam tingan pen I she ba pide banya tinga ai ngo yu blei ba ha por bang ale seng sonde ka dei shwa election ba ki don ka jing ya sat ka jing ya dwai ha balang chung ma te ba kidang ya dwai ha takapor u satan u kwa ban pen khalam yang ana yang mani na ka yang jo utrai ko ban pen khalam yang ha ka tu ka khlamat kan mau ba baro ki yang ta mga maroi ba shong am la sho ban khiro na ma kiti jong ala jingem lot kala ka po ling am la sho ban batai ka nu ka jing tolot ka nu ka jing that ka jong ka so be kum bala kut men sim bedang ai ngo yu blei ba udang bat udang betin yang udang ai ka bor yang bangan yeng nang tu tanga yeng nang tu ngale cheye nga por nga por shi nga shu pre beta khasnam nga pre da khasnam male toilet da khasnam ngam don borsho nga shu prilen tarbeng am don borsho tinga ong bet ni ngam tip shu balik e ni ka bajaya nga bali nga long sa kumni la adap ka ni sa kani adap ka ni sa kani ngam la shu ra pa ngam la shu ra manyeng ngam la shu ra man ngam la shu man le e shu nga shu ko ano tamba nga ong da mishem no nga man taro la biang la than ko ong ta ti hedin pan i mei ong le hospital ni nga perkhat ngong ni dali hospital nga perkhat ki jinglut ki e na mala adap lut rupa nga ni tu fil adap lut rupa nga so la shu ti Hadin pa email ong em habe hospital phim ba phim di shu kum di te long ti hadin pat nga pat ngong em me ngam la shu bang net hospital nga that nga shu ai dang om le shim le pra ka ne ba shapo nga so long shu ra nga so kum ba ngan yap no hin tun tu pa nga shu pen e ju bor be ta ka bor la jong shu pen e be ti hadin pat nga shu ai ngo yu ble mo ba u ble be kalat na ni shatai nga ai ngo ba don one of my close friend I kemi jong I mo ti ong itep ya kata ka jingja itep financially ngi du na e I call yang amin step I ong ba ngin saya rap ti maso ong ta nga yo mit sim tong ong to ngin ya let mo ti nga ngal asung hu yu ble ta ka por ong to pa milawan ya lam da manu mo ban ya rap I tingan let ha ta ka por ang la let hospital nga thia hospitalize ngi ti ha ta ka jing thia hospital asong kumba
ho anga song ba jam mo kata met jonga tengah song ba jam pada kamen sem jonga kam jam mane tu fi kapang bet do non kapang bet kalong don bet ka jing wet im tu tikat bang ngadang thia an hospital ngong bet ngalet no ala so jam ngami no hadin lai si ngathia ngadin ma poi shi yeng ane tu fi kalong biang kum jo ngam la bam ka ja biang kum ta nga bleed biang da kasnam ti tu fi yo me yalet biang hospital habam jam tu hab biang ong me ngam let chu me ngam ko asura man le hospital ngan ya shule duai no oi me ong em jing sumar ha pendam bet ya ka jing sumar tingi ha ban let te ding asupin ko ong bet ngalet biang second time dang la let second time lo long biang kum ta ka second time le ka de ka bau was dan betep tang mga bu blei betep bai I ka nu bu la pala chi sha nga na ka tu jing le hospital wa tang mga let toilet min mi rong am nuot nga tiang namar usai tan utan bet usai tan u ko pen ko te man sim jong apa de tang blei shau long ka da bu blei ye chi sha nga ka nu pala kita kipon om dan batem ta bangasya mga suto kanu la pala siya nang katuka jing yu jong sa tan ti ka jing ko ay nga ban pentikot ula tulon ni to feel la tulon ye career jong ula tu la pen spoil ki friendship ki family e happen wa tu sai ka ni ka men sim jong ko tu no to ko por pa dang am island aduai bet ngong pa nga sakri nga yet yame ngan yat bet buat lagi ni kising yale ki don ngan yat be chekmat ngan turbet ngom ta te ka por nga ka don ka men se mga ong bet madap sto de yap no ni rong ong bet hai tu por buat la hai por ngalong confuse ting aku pan yap no ting ala aku ban yat be chekmat ngalong confuse bet wa hospital nga so tolot pala ta ka jinglong la jong te hadien pat ngami no hadien arsingi teng poi biang siyeng ha ka jo ka singi ngalet piang sayem ka ja piang ta bleed piang snam mo supri ban ka snam oh bela biang ngajing em jong ala ko try ni adi ban yap no hi nga ti hadin pat nga ngam ton jing la long hopeless nga la long bet ngam ko asura ban em rong nga la than nga la ja ka tu nga ja sa ka ni sa hel jong ka la ta lut nga so than nga la than nga menta ti hadin pat nga ai ngo pa de you blay ba masu ai ngo be you blay ki baro bu blay kat pangadang kata bang ong bangan kwet no kata bleu dang pat yang kata bang ong bangan ngan ong lakot bet kata bleu nang makajing e jong blei em ngi e yo blei tang kat ni kajing e jong blei em ngimla te ban batai lada fi sakmas kanu blei khot bet lada fi phat lambur chlu blei wat bet takadaw long kata ken ka jinglong ka jong ublei mo bo da e chi shai ngi so tho la dangi mat hi da la di em ngi so tho ta ka jing e ka jong ublei te la dangi pat mat hi em ngi so tho ka ta jing e jong ublei kata ka jing isne e ka jong ublei kata ka jing pelat jong ublei kita ki kamba ki jong ublei wat ki bar tam ro noi fi ki ki kamba pa ngi so tho na ublei ba ngi so tho ka jing e ka jong ublei ha ngi ta ka dang kan ma ho por bangalet hadien ba ngalet biang hospital sa chi sen ka sen balai sen ngalet hospital nga kan ma ho ka tu ko por mo ong bet last kan yang chupen ko ngo ben ngong ali test bro ki test ngong chupen ko ngo be kan yang last kan ni and ngong show bang ali hospital ngong pang sat da khasnam ko jong mi shi drop da khasnam ko jong mi kala khut ka jingpang jong ha bro ngan let wala nga tolot ka ni ruan yeng ngong nga tip ba mi chapong ala sat lo da khasnam ko jong mi kan ma melasiang ngadon atli kises both ovaries ngadon kises ti hadin pat ngali check up yang kum hadin ru ki ong budang don biang to ses ti hadin pat ketiang yu to ses samar bangala rai kho ong wela de to ses mati ong ani ula kham he ngaklam ye thu hayeng ru bangali check up ya kata namar bangam ko apin kuslai ti din ong bula kham he ni ru le he than kum ni ti phia ban puj ti pele jing bot chong kan ma por bi pas ka bantai ipelong ka healing festival ngali healing festival ong pa da ka jinget ngalet ni healing festival ngai bro ni kises atli kinja ka teng jong ni ngalet ngata ka healing festival ha kata bon ro aso mangala jam ngam so chung ngadon jingpang na dan e an kata ngam jukaran than chu pang te kises e na ma ong bet bala jam te hapor bangalet hospital min ha kani bang athia so akan mau por be check up ki kini ki ultrasound ki e uses dan chu pro atli praise the lord ya kata namar nga aingo ublei namar ki de ki kamba jo ublei ngala nget an ublei ula pen khia ye kita ki baro takadaw la de nget nisania ha ublei am ublei upen khot bet ki kini ki bangi don ha kamen se ngan ong ye fi wat ngadon hospital nganong ngasong ka kam ka do kala jam pada kamen sim kam jam kamong bet namar kamong bet ba ki bangale ki ngampat
pan map you blay ki bangale ngam realize ba ki dailot ki bangale hi dala del de ki baro ki ba ublay ula kerku na do banga dang red kumbanga onga poi ha perthai daga jing et ba jing ai jong blay ngam so thu takadaw long hadu mentang sa so thu ba tangal amat ikini ki baro sa so thu ba ki digi kamba jong ublay suda ki digi kamba ki ba ublay ula le jing em jongi la dangi nyoi ki kamba ki ba ula le jing em ngi ngimla ti ita i kami jong parlok jong aru iba support mana dok bang adang stang batia hospital hadok menta songu i ro ba i selok ketin jong play I am sim ya tuai akan mau ya kata ka kentin ka bai ong yang ai ong pet nong suma de jong doctor nong suma de doctor ba nong pen khia ba janai de play dia ngashim ya kata kan ong tom le ka jing suma kan pendap la ka pendap wat lang atip bat lang nget ngala nget bangala deb jam ha kata kami tu official hadin ka RC bangan mi ngashi ong ya la de bang aku ayap no pada ngas thu ba ka no ka jing yap la ngi yap klem utarai kan ke eka banja hadin bangila yap mang ni ke eka ka banja ke bang indala yap na ni ke ingin poi she ha tu kleman ngampat IT ngampat long hoot ngala IT pada ngampat long ready bangan ngampat tip she bangan poi te per khala da ha tu ko pon nga ka tukut nong aben sim jong ha she ken ngan poi ta ka daw ngim dei ban ken kam kai ga jing em ga jongi watch klemat rong on fi kam ngim dei ban ken kam kai na ba kalong ba ko dor ha du kata ta ka daw ai ngo ba ngala pedeng yo mesim ba khut ma ba te ba ngalat lot niki ki baro jong di ka perthai mo bang danglat niki tersem dengan nong shun kan tang jong setan ban penjat ban penpramo ti halong yeng san no long ifi ngadai ka briko bat dukhi tam tala dukhi ngam long shum an karan manu manurut manga dukhi long raban ya karan du hadok ata ngaya sho be ki hamen ngai sho be ki parai ngam sthok ngaso be kumba ngadai manga be padang nya thu ifi baro ngai ilo ka jing bakla de ka jonga tala menta ngasthok ba lada manga ka long jing sha shiki hayeng lada nga duai na beta hayeng nom long kum tu kan long ka yeng ka besok basan ka long ka yeng lada ngapit i good example ha family nila banya shong suk nila ban long kum tam mo takadang nga encourage we di ban duai bet every minute every second fi ya chani chatai fi shong fi tre fi kta fi bam fi di fi ya selok be ktin jong play duai pen bun dakaba fi kran ban ki breu ka fi selok banya ka ba nia kran kam kai ki eng selok daktin ublei katai ka jinglong men siam ko jongi takadaw long haka ka bangile haka ka wim gi di ban chu so wo be ngan ong ye fi nga ai ka testimony ai ka jingphra ba nga ai men sim oi bayi nga sam jonga na yung jonga baro palok par jorba shakri utra namala da fila amat hi am dala de fiso so tho kata ka jing et ka jong ublei banani shakmat ma pi baro ngan oi fi ngidon kam tang yu utra jing ngidon kam ma shakri u namar ba kani ka perthai ka long tang sipon oi fi ngem dan por sho bande kam ka ngem dan por sho ngidon kam tang bangin shakri ublei namar ba uet ingi kat ni tinga shu ai kublei ya baro ngamla shu banjer keteng bangan da ong le baro ngala ngasongu palat ikitu kiba dan rikat bat nga ki bai yai kershan bat nga ki bai at bat nga ki bala dan haman ei bar tu ki badan long ta ki bai et yang hadu atu ma ngamla bangan ong banga et pada ka banga dan men sim ngamla ban express sang ni pada nga et an ngasongu na do not baro te ngasu songo sai sisen ngasu ai kublei biang ne Potternet baka ai kani ka kalat bangan phla ban ai kani testimony mo ke ba ublei ula ko ai nga bangan pendap na do meno jing shangla pending te kani de kasngi ka banga songo sha ye ublei ba ula play sha kalat yang nga bangan ai kani ka testimony and kublei shibon and ye roi try ngai try ula kerku ye pi leng ba kani ke Jingphla bangan ublei ula ban pen kalai ke em ke jong pi ublei ula ban pen thamai ublei bom ju e no man la ke singi ke em ke jong pi ulong faithful ublei jingi ulong ba yai ne bat ngai un long ba yai ne la da pi yai ne bat o ma u te ulong ba ba yai ne nga duai nga ker khu ya pi ha ke teng ke jong trai nga kwa ban duai ro ne ke por man ta finan kam ke jing pen khia na ke jing pang ublei ker khu fi ba ngai finan jing e ke jing le ke jing em ngai bo trai ker khu fi nga kwa ban duai nam ta jong fi ke por man ta trai nga duai nga ngai men ker khu ni ke kon ke jong ma jing pang jing stom jing e le baro ke jing em baro ke pat kin ria
haga gerteng ba haga jing slek ga jong men sema ko haga gerteng u Jesus la bet hong nak ni jing pang baro hallelujah pat kan ria pam dan hok ban shong mangada kner ga kti gerteng ga jong Jesus hallelujah fin yo kia fin yo klan nado menta nga kren ga jing kot jing kia na mo bleong an ai pa ga jing kot jing kia fi ngan pen kia fi hallelujah pediang ni ka ga jing pen kia hallelujah try ma on pan on sa ai pan ko try ba me ai ga jing pen kia an ni kon jame problem jing le boro jing fi ken ria ba to ai fin long gi bruk be shania al try hallelujah fi le shania flanget fi ni ibe ga kamba ga jong blay non pen klad dor ga jing jo fi u blay u kwa ben pen thamai shi shoi ga jing ga jong fi ai ti lot yala de shakri be u tra wan on pai dien na dwai nga ga ko fi way baro nga kren ba ga jing suk ga jong try ba ga jing kemen ga jong try ka long ga dap ka ba shlei ga jing jo fi hala ga sngi yai tong shanya ga buram ga jong blay fi ne po ga nya ga buram ga jong fin long ga mlo fin long ga jing shai na ga manta ka buram ga jong blay ha ga ne ga proteng ga dwai nga ga ko fi in Jesus nom amen but amen ngai tran ka khui unang pen sle unang pen kam ya ga jim ga jong fi ba ngai ni i shi shibon ke gi bo blay ule ga jim ji le ba gi jing pla gi bo pero u blay nang ka khui fi ko blay shibon amen